Kupli pula bro sisi yang penas bahagia sini ke video ngait pi bro pi dan hakamet ke bah syat ke baklan ke bakoi ke bakhya ti hakani ke singi kani ke singi jong ka khlai trik jong manai basaw arjar po kani di kamit mental ngali kani ka por khawish teng damit mat kata kalong halor jong kani kubor ke ba kalami hakini khniat kanta ke bladap mat kata kalong ba hani hapo Meghalaya ni ka Jylla ke jongi kaladan ko ke case hakabai day bat uni COVID-19 lani coronavirus te bat yakani aku abanong nganbu ruhani ka ya ka video jong isembut menteri jongi te ba presiden tensong ibalai ya ka ibalai kani ke jing perbana sigi pat bat nang susnong baro ti gidan napeng jupi iblayo bagi balatip ini kubor ri napta ki perlok jongi ki badan sejengai bagi bampa di kini ti ngan ai ngan bu ini ke video ru hang ni hakani ke video jonga ba subaban pet ya kata handri ya kani ka mafa banong na ngasimet kata kalong ba kumba la jule kini video nakapor sukapor ban batai pi alor kitu ki jing don kam ki bangi de banle kum kayeng ke samni kum simet ki social distancing lani ban le kitu ki jing yada ha kim lang salang sobha ban bur renti gitu ban ngimdei ban tieng lani ngimdei ban kulmar nomor ba yuni uknyang Jingpang hadu menta hoi ka empat lap dawai ti henre wala kataru henre ka kajing sumar kadon na bata jongki but yakani aku kawing ko abanong ba kata kalong ba subha ban bur renti ya kajing bata jong sarkar ti kindan ki press release bat ki weiru but kiba ka sarkar kanang pelaj ni shakhmat te bat sngap thu bagi khubor bagi radio bat ki wei sobha ban omnge pat ye kinu ki khubor ham saya ki bala ban mi na kani nan om sisit sobha ban omnge kinu khubor ham saya ki ban mi na kani ten rei tang kata ka baka sarkar ke le banai phi na kapor bat la dan kanun ko jingtep ke ba dan kam ngan yele banai ye phi na kani ke video ada ka bayo ru ye ki telong kubor ki batikna bat om nak basu batai start hi danu lani damanga hiru ten rei ye kini ke borokhan ngakwa banai ban pensisa balingan bu ini ke video hangni khmat ru kade ban pensisa tinganum sim su kapor pe ini ke video khna mingla su thu ya ka jinglong jingman jong ni khnyang Jingpang hangni hapo ka Jylla ka jongi ban yo ru i jing sisa ka be day bat kita gibla yo ni khnyang Jingpang COVID-19 bat kani ka we ru kalong ka jingpun bana kata kalong ba ye kinu ki ba kibri ki ba la lej ki balarung lami hapo katay ka hospital Pynthikna la kalong hanong po lani hapo Shillong Pynthikna hospital hanong po ni Shillong ki day ban phone ha 108 bat ka nganbu hangni yakani ka jingtep bat kata kalong ba dikinu ki banang ni na Shillong ki barung hapo hospital Shillong haka arpuar lani hadin ka arpuar trik jung banai leber arjar arpo kemud biha ban phone 108 bat hapo nong po la dipilarung haka life ho torik jumna liber lani hadin jo life ho torik jumna liber yakiru subawan pun yakini kenthop ki ba litpet lijingo lani ki bathia pang lani ru kumju yakita ki ba trei hati ke jaka ti subawan pun hauni number 108 kenaman IP ke jingeram bat ke jing berkejing batai bukum no pinle ani shakhmat yakani ru kejing penbena dalam sarkar kalong ba phila ban phun om tang tu 108 henrei ru hau iwe not new not nomor kalain kala ban kham long busy henrei phila ban phun sha iwe not new not ru khnang ban batai ni ban ithu la phila dan kejing ya day ani kejing lek sikini hospital ki arli hospital ko mangala batai ne sebab pe ini video hadu bendakun kini di long kejing permana badan kam hakani gesngi bat ba kumlo phinia daru ila de khublai jong Jylla Meghalaya jongi kham tam jong kari khasi jantia jongi na ko ban pentip sepi menta kmet bang is ngosi ban yathu akhmat jompi baladon ka kes menta khandiat kentang ka ba kila test bat kalong positif kana ki Jingpang jong ka COVID-19 kabalayo kem kansan yawe doktor ba pauna jong ka Jylla Meghalaya jongi hamne hapo Pynthikna hospital nakwa ban kren na khamat jampi da ka basno khia mangsin bat da ka banga kerpat rit khamat jampi ba phimne ban don kono ke jing snow rit mansim na kaliang jogo sarkar kala persang manta lalai tayo ban Pynthikna ba kanom don ka kes
Tian rei menta kamit kalajia kan ika kes. Nga kermes kem ublei trai kenra ru undor rengkat lembat ni. Pimdei ban long ban shepting, pimdei ban don kanu kanu kejing snow, tian rei nginyet rei sitom lang rengkat at kabor sorkar. Haka ba menta kamit nila si nila kang ya parok ka hospital ke tani. Kenang ba kanum don kanunu kejing spread kejing sapriang uneu kenyang Jingpang. Kumta ngakar parrit ya pi parok sengau bahaya syak bangi. La syai ka sengi nado hunriu bejim step ngakwa ban ong ya pi. Bangi kerpat ba pinemi syanu syanuru syabar jong ka yeng ka sem ka jong pi. Naman nakaliang jongi ke sorkar ngidang ya tresi tom mentak med la syai ka sengi parok syasgi ban Pynthikna bonu kenyang Jingpang unnum sapriang keleng saudong jong ka jait benriu ke jengi bat keleng saudong jong ke Jylla Meghalaya. Sengau bah ki perlok be ki prasnong ki prathau bat kumju ru ki nong song snong jong ke Jylla Meghalaya kabang kerpat rit ya pi na keleng ka sorkar sengau bah ban duai kerpang ya uni doktor bayo i ka de Jingpang ha ka de gamit baun yo i ka jingkot ke jingkia bat kumju ru lesi ki bia jan ki bia kontak bat u baka numdon kono ka positive test la syai ka ba menta ka met ngila pen kre ya ka ban test bat ru ban advice ya ki bakin syong halaki jong ki jaka klem ka jing ya mix lang ban no ro doble try kanat kurku kurdo ya ka Jylla Meghalaya kurku kurdo ya ka yeng ka sem bat kam tam u doktor bayo i ka ngi Jingpang kenang ba unyo i ka jingkot ke jingkia kam kloi bat tu pelong kerpang ya ka jing dwai jong pi halaki jong ki tliu yeng kenang ba ublei untrei borba ba ka ne ka Jingpang uneu kenyang Jingpang ka ne ka klam ka ba yat keleng sodong ka pertei kanam yo jaka banrum hapok ka Jylla ka jongi ka Jylla ka bat tipriu ka tiplei bat ka Jylla ka jongi ka bat tip ya ka bor jong unong pen im jongi nang te na sahid neng